kadak ban penpau ke jing persya alor ke jing temu jang ke Megatop Cement Private Limited ban penlong ke jing pen sngau pajba lani ke public hearing ke ban long haka khat pratari urisau araja arpusau ban tei ke karkhana penmi dobilat haka snong wa ya jer narpo East Jantils District ke Federation of Khasi Jantia and Garo People FKJGP East Jantils District Klirian haka khat sautari urisau araja arpusau Kelapa dak jingtho show Dr. GH Chermang, Member Secretary ke Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB. Kaseng hak jingalam uba Dehok Sumer President berubah M langsut nga General Secretary kala kedau baki jing penjular kinsa ja lada ke karkhana Megatop Cement Private Limited kan urlong dak ba ai nuksa bakumba ki nongsong snong kila dap mat na ke jingdon pratali ki wepat ki karkhana hakathan kata nadu kala air ke umbam umdi ke jing jaklea ke Mariang, ke jing kieu ke jing shet, ke jing pom-pom ki jaka nolor ki wede. Uba dehak uloong, baka jing penslor ke sarkar ban boe ke karkhana simen ke pensuba, baka dan ke jinga sela bat ki reusan pertai, bat kenturu iki nongsong snong jong kathan bikin persya ekate ke public hearing. Keseng kalau angru babun ki company ki supen biet ban aikam ai jam bat ban penroy pensan ya kathan, kat ba kumba kalong bon na ki nongsong snong ki duna ki ba yok kam yok jam. Ngiwan ban ya kendu ya member secretary haga jingi dai bat kane ka jingtmu jang ko ka company ka Megatop Cement Private Limited naga banta ban pelong ya ka public hearing haga ne ka khat pratrik jong ne banai hang te hapo wa ejar napo te naglian jongi ka sangi dap daga jing sokia haga jingi dai bat ka jingwan kini ki karkhana dau bilat bala bun belai bah hagane ka jaka hagane ka than po district jongi bat ni iba ke jingwan tu jongki kalong ke babu iga jingma halanda namar ba yo iba kala kala jaklia bat kibru kum ki dang song snong hagane ka than iya kendu ya ki jing hagaliang ki umbam ki umdi na kejing dan jang ni karkhana ke balong kejing penjat ke bakrau habangi pai saka kewei na kilat ke ba kinong song song jang ka thain ko ge district iju itrei ha kejing dai bat udau yong yo i ba ka NGT kala singphia na ke benta ban khang udau yong ke balong kemat ke bakta ka jakpo jang kibru jang ka district hi bat jang ka thain hi jang ka state hi bro kewei handrei song sipat ba ka sarkar ya kini ki karkhana do bilat ka penslur na ka por bat kini ke jing penslur ke jongka ke long ke badan ke egre chalendat bangi thrais ni uru ba kedai ke jing sela jong ki politicians haba kini ki karkhana do bilat ki bawan tut sepo ke district ke jongi hakithan ilka napo ni sngaw ban ong managlian juga sangi persya juri kene bat Yihmilan tiru ba kipat ba nang sonong jong kathan el ka narpo kin kendet benreu no ban yesim bentan benta ban persya hagane ka khat pratrik hagane ka sing public hearing khnang ba ka jing persya jong kisang bahalang kan ye rengkat ba upai ba khnang ba kan long ka bajok ia ka baladap nio i ba ki khat khana kala dan ta hadu pratli chi than jongi balang existing mo la adap seng lapa hanrei Ila ban ong ba kene ka Megatop ka bamanta ni nge scam bakirang ba snong ru ki he snong jang ka to ka than rangkat bar ki pai ba kin sngaw khie kan ne namar ba lada kumni ailat kan bu jingma ya ka than bat ya ka state ibro ko we am kene ka dei ka mo kumala penbana da ka MSPCB bakan don ka hearing te ngingi kum ka sang sngaw khie kan ne ni penpau ka jing persya bat ngi kendu member secretary bat ngi scam ru hoat kin sedan ki bagarsan kin sedan ki persya hari ngi kum kasang ngi penpau ke jing sengau persya namar ka kanbu ke jing ta ka memoriang ke haba tanggi ne bala dan leparu ngi la i lepai ke jing jot te ngi ngi scam kum ong menne ba ying da gawai kasur khnang ba ke jing persya kalong ka bajok bat ngi khmi lenti ba ki nong elam snong ki nong elam elaka bat ki pai ba jong ka than ki basngau khie gane kin mi syakmat bat persya nang ba kata ka hearing kan nom ye syakmat bat kumbangila tho so membas tadi bat nagaliang jong office kan simkia ban pendam no gane hearing nang ba
katan jongi kan dom jot klai ku melak jot hari ki por ni ai ke jing persya kam ke ni la ban ong ka dei ka sur jong upai ba namar ba ni kum gisang ru ni snap ka sur jong pai ba bat ni himi lenti ba kan jing persya kan long ka ba seso namar ki babun gisang ru ki pau ni so ki halor ni ka banta la da ki pai ba kim ya teli ke na liang ka sang ni don tang ka ban ong ba ki pai ba cisen ke si la da kim kendet ban reu no kin sai kendu ya ki jing ha namar ke meriang ke dei ka kemi mo ke jongi ke bangi syang isa ke bangi dai ban sumarlep nya ke meriang om ban chu penjat kai ya baro ki badan namar ba ka jing khlong ya umau shun lene ke jing sangi kharkhana do bilat ka phare hadu kata-kata namar ka penjat nadu na trai nadu ki khlau hadu ki mau kala long pumba sei ki sner jong ke mai meriang te kan ne kalong ke jing masisha ki area situ ki ban sakta ki dei ki banta jong katu ka wa ejar bar ki to ki snang ba marjan pum ka thang sky bat ta tata bat ki banta jong ka narpo i bro ko kene ke jing persya agini ki si teng namar ba ka rupam trekam jong kini ki si man plan imat kala don ke ba kamper ha bengila ban ong don hiru ki ban sya ngop ha ka bor jong ga pisah Henry don hiru ki bom trek ban mi syakmat te kasur jong pai ba ngi ka khamduna na kata ka daw ka jing persya bun sin ka pulam na ngin ai krek ngai kam ai jam ban ai te development Henry kat kam jing yo i jong ni ki company bun ba Henry ke jing yo krek yo tre jong gi nong sung sung ni khamduna ba namar kata kiwan kinang bhaban pun bej de ki agent jong ki ne ki beriu jong ka company nama kata gini ki nong song ni ki siap men ki ong ki one company ding yo tre gi tra ngin yo kata development ki supplier ki bonjang bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya